Kublai pi barok bana pedang burom di pi ibai ki bai shibenta ha kini ka mas ni ka jingle niam ka mas kur khu pnyang ka bangi I life in ba ka channel jong saskom na ka jwai diocese ni ai ngu kublai trai kana na menta I bishop be jingi bishop Victor Lindo iban satrwa ya kini ka mas bar ka jingkar pat jingi barabol ya pi ibai kolomba na pidan ka yinga sem to ai be ka yinga sem pi kolom ka ying mani barit ma pinya shimenta da ka jing sherham bada ka ni pon ni ai ka jing play kerpang ru ya kling do paro ki ba pet ya ka ni ka jing lenam to ai bo play try kan rat na ai pi ka bon met pe ba kran ba pila banang shakri ya ki khon jong play ha ka balam menta shab ngin stang ya ka mas inya phai shakin diat shak jing batai bai dei ba ni ka sil kerpang ban sa ai ngin da for the payus chada kublai phi baro kane kamas kalong kamas ka karpang ha ka ba bishop ure bandan be te kane kamas ha ki banta ba pher jong ka thai ki jutrwai kane kamas ha ka sngi pale ba khoj man step pa ka ba don lang bishop pat paro ki lang do jong ka jalaniam henry ha keri mission jongi lai lat ban pelong ha sing ba ar la de sing balang Kenang ban aila di kilang do ban poi si Paris jungki ban terwai ka mas ni palai bakhoi jan mit ha ga badon ka jingseng jung jisu ka Eucharis bakhoi ba ka jingsai ye ki pijat jung ki apostol mata ga ni sni ka mas ha ga ni jan mit ni don art li ki bentai bakarpang ka wei ka long ka jing ka kui ki umpniang bat ka wei pat ka long ka jing pen thmai jong ki lang do baro ya ki jing kular ke bagi la kular hagasni balapan kentang lang do ki baru bishop udon ha padeng juki bar ka long rugasni ha ka ba bishop ki lang do ki apan I ke jing e ya ke jing tli ke jing long chi yang chisan ta kublai sa chisin menta yin sedang no ya ke ne ka mas ba kho juni Lok jong men sim bakun kin don ringkat bat pi baro ringkat bat piru ha kani kamas bakut ngai kublai kiling do changi baro ki batre ki lai diocese changi arch diocese shalom diocese noston diocese jowai bakini kiling do changi kini ki athiar chung play ha kani ka singi ban kan mau kerpang kiling do kilong ki athiar ban pitsle e ki breo ban kat khu e ki breo ngai khu play ru ki prabanget ba ro jong kini ki light li ki diocese ki ba pet ya kani ka jingle niam kani ka por ngit wai bangi kat khu ya pi ya kani ka singi u blay kan rat un kat khu ka do ya kini ki light li ki diocese chungi Kenal mengin pentamai ru ya kecingit haka ciem Kristan jongi. Ko henmen ko para jongi ne kubur bagi long ki nong pop. Kenal bang long ki balakre beleniam ya kecing maya bakut.
ngà pla hào lê mà non bọt bờ rò bà đà phi của hèn men của para mang là lệ bọt shibun e đa cái chinh bật khát đa cái tiền đa cái cam bà đa cái chinh lệ lệ đa cái chinh lệ palat chunga đa cái chinh lệ palat chunga đa cái chinh lệ palat pakrave chunga nama kita kerpat kebadia berkuat kabaya isa katrei suanti yak yangel berkerukut badia pi kohenmen papara banwai nakabenta chunga how try to play chungi play badon bor baro isne yangi andala map noy ki pop chungi onyala gi baro shaka chingi bom chukut amen. Bat balatung yu ukres barutrai haga jings bun chong me tuai bamangi ke balapen long ki no yo betalem haga jing pen gantang chong u nin long ru kisaki chong ga jing sil spa chong me haga pertei try ji sugan rat ka ku ka do ya baro kiling do be chong yi dau try chong yu just press kuan chong me Ubay basan syan kaban me baru men sim bakun Ubay ublay junom la junom Amen.
kajin pule na ka kitab Isaya no yatulupa. Kalenong kabandru puwe kedekot iwe hidup kendai. Umense mutrai belai udon hanga namar utrai ulapan slet yanga. Ulapha yanga banra ya kakubar babha syakibado. Ban span ya kidonut kibalal wet. Ban yalap ya kajing suspa hakikoy di. Ban ya kajing lai loy hakibat syak set bendi. Ban sangat ya kasnam basbon jong trai. Ban ya kasngi jong kakput ubelai jongi. Ban pentingan ya kita baro kiba sengsi. Ban ai ha kita kiba yam sengsi hausion. Kapan syiat ha kejaka utpai. Ka umpniang kejingkemen ha kejaka ki umat. Kejangkup kejing yaro ha kejaka kemensim betlor. Kumta unsakot yaki kiding ba kahak. Balatung da utrai ba undop pendon buram yau. Kinsa biang ya kijingjot kiba naduk menbarim. Kinsa penyeng ya kebala julor naduk mensyua. Kinsa maramot ya kinong ba bala ino kenja ya kijing julor baro kiba naduk menhendai. Kimender kinsa syarai ya kilang brod jampi. Kinong wei kinsa lur bat kinsa sumar ya kibri jampi. Henry yapi insa ai kerteng kilang do utrai. Bat kibriu kinsa kot yapi ki menteri ublai jangi. Pin sabam da kaspa kijait pendriu bat pin sayok pateng ya kanam kaburam jangki. Namar pilasyak lekbeng pin sayok arsyak namar pilasyak penjak buram pin sayok pankirko ha ka apot jangki. Te kunta pin sayok arsyak ha kari lajang serta kejingkemen jangpi jinam. Naba manga utrai nga et ya kejing lek hak. Nga isait met ya ketuk ketim bat ya kekam bemhak. Hapdeng kijat benriu. Bat kikun kikiti jangki hapdeng kipat benriu. Baro kibaya i yaki kinsa itu bakilong upat benriu balakerku da utrai. Kaktin jong belai. Israel mo yaw blay. Kasam prab kendai samhashim kenabah nyau spa nyau kusam. Raigan waya ro, ya kajing ye jong mi, ya mense bajudan, da sendungan benanya, habaten ben riu, nanya roja. An plasaya kaneken, pamela tau kibden, Henry Pamprabat Yene, Pameyai Pajudan. Mekrenchak na neon, Nalaya te judan. Padulan jejongnya, Udah mencak rijongnya, Nalas mai shisha, Nalarai kun.
seru dan peneki kun kipsil kai majamu dan ekleku. Kecing pule nak kitab cing penpau. Badla uci Sukres, ubalong usaki basanya, ubanengkang banmi nekibayap, bad unang sansyar halor kisim kaperthai. Hau ubai jengi, bad balapunla jengi nakapop jengi da kasnam jong u. Ubalapunlong jengi kahima kilengdo, ban syakri yoblay bad upa jong u. Hau kan long kapuram, bad kabar junam la junam amen. Hakmi uwan hapdeng kilo, kibrewaro kin yoi yu. Wat kito kibaladung yu. Baro kipaj banriu jong kaperthai, kin sayam thang nak benta jong u. Da shisha kumta amen. Ublay kenrad uang, ngalong walpa bad omega, utaw balong bad ubalalong, bad ubandang wan, ubadan bor baro. Kaktin jong try. Ni seru yang play. Bat ula syamir khot kibaon Umen sim jong trai udon hanga Ula pensle yang aban yala Yaku bor babha kibadu Ula pha yang ban benai kejing lai lut yaki koidi Ban penpet yaki madla Ban pelat yaki basya ban beng Bat ban penbena Ya kasnem jing siu spa jong utrai Uji sula klip yang ya kata kita Ula aino hau nong sumar bat ula syong Barok ibriu ha kasinako Kila pecha udmong Kum tau lasdang ban kren haki Kad khot jong ka jing tho Bapilyo sneo kala urlong menta kasni Ka gospel bak hud utrai Ka jing moya mikul Christ Kacing kublai yaki pada baro
Joki Lai Tli Ki Diocese, Shillong Archdiocese, Nong Stoin Bajawai. Ki Batrei, Hakini, Ki Jakaba Peroper, La Ki Parish, La Ki Institution, La Ki College, La Ki School. To blame un Karku Kardoya Pi Baro, Go Padar Biye Baro. Hakani Kasi Kaji Kure Lang, Ikinong Tre Balang Ru, Ki Brother, Ki Sister. Ki kat kes pa kinong tray balang baro. Kublay lang ya baro ki pai bugay. Jong kini ki lai tali ki diocese. Ki bala pek nala ki jong ki ying ki Islam hakani ka por. Bam shim nala banwan shibenta hakani ka mas makot. Ka jing long lindo akani ka kampla ka bakarpan. Bakraw ong Ephraim bakot. Ka daw ka long bau lindo ohab ban shim. Ya kajaka jong try jong iu Jesu Christ persona Christi baru ha ban sain dure la ka jing im kum way part o Christ altar Christus namaru ha ban long atia jong ka jing siu spa ya kibreo baro kanta me lengba ka sacrament jong ka Eucharist bakot namar kata to persang ka pala ban long kilengdo ki bakot Kakardan lingdo soblay galong kabakraw bakabakiaru kajingkit galong kabakraw na markilingdo alapan sle karpang bansaray kipay bunget bat ikitubaro kibaladon kam ulingdo ulong ubala pensle jong utray kumaylay snow na kiatli kajimpuli balingkong bat gospel kumu kres ubala pensle na kabanta ka jaj ben riu Banyala yang kubor babha. Shabaro asargong saukun. Bat pen menai ke jinglai lot ki koiti. Bat pen pet ikibaban la. Kakum gospel jung Lukas. Sau prakat pran kat kendai. Kabomot ki bala pen sle. Kidai ban petang ikam jong kres. Daga jing ie bat daga jing isnei. Ya kabau kres sulapen ie ngi hadu kebakot. Gospel Yohanes khatlai iwer teter. Kan padai ko hukum ke bathamai, ko hukum jo ka jingye. Kadai ka jingye IT lade, bat ka jingye chakri ya ki weipa. Kalin kor jong kiling do kadai kalin kor kum unong ap lang brot babha. Kat kum gospel jo Yohanes unong gaba chipau khatsau. No ap lang brot babha, udan ka jing temu ka bakarpang. Kata kalong bau lawan bat sim ya kibriu bara bandrup yo jing im kabapura bani bat IT la ka jing im na kabada kilang brot kum kinong sharai sai kilang brot jonga ong Jisu au Petrus bukhot uling doro wahaban sai ki da kunuk sa bha jonga jing im jongu da kiktien basham play jongu Dak tien ublay ke baai jingem bad ya jing e bakuat ke belam che ublay ukpa bakuat o Pope Francis roon ha ka jing kren chu ha pontifical Leonian College ha ka khasau ter April araja khasau ba ka de ka jing tmu ba ka jing kwa cho ka balan ba ling do de balong unong ap lang brot babha ko balong tra Kiling do kidai kinong mi khamat chong utra Jisu ha ki pai chong ublay kumta kidai kinong mi khamat chong kabalang ha saudong saukun bat sakleng ka perthai Kiling do kidai kinong hikai niam bat kinong alam kumta kidai bat im ha imiat ha baro ki por ba ki ayom Kiling do niam ki loro ki prophet ban yang sakhi yau Jisu Christ Daka jing im jongki banlong persya iki bakenja perthai kiling do niam kin speniasrim yaladi baru try Jisu Christ lengba ka bor jong uhi kumbong gospel jo Markus ndriu khatnai kitab sirak khat nyau aksan do pai berbor shau try do sno bani aisa berbor hau try kana ma pin job ikani ka jing yale kiling do baka Eucharist bakut Kayu Eucharist bakut kadega pedendo ka jingle niam John ka balang Catholic. Dashi sha kilang do niam Catholic kilong ki menteri
bapenya ya ka Eucharis bakhuat ka balang kin klalong ukpu balak dia nak benta ka jing em jong ki pa chu blai ya ki ba shakri ba du ye ka Eucharis bakhuat ka ai jing em ya kileng do niam ka jing em ka bapura gospel Yohanes pau chipau bat ka ila bon em dau ne ukpu jing em Matthew sao namaru leng do niam udai nak benta ka jing em ban ne junam gospel Yohanes Rio Sanpupra ki pa balang ki chukran chpang pu bayem bawalawan hian na beneng dei kiling do ba penlong yo pu jingem lengba ka Eucharis bakhuat ka bangi ken kentan bangi kendu yo play dei ka duwan ka dupat ka ba penlong kentang ba ba priang hun ya ka jingknya bangi terwa Matthew arpulai ka kendai Gumbaong Thomas Aquinas bakhuat loong bagi jingmut jing perkhat jongi kemla bang peipang handai ke jingnyai ke pendap penbiang nginyai bangi sotu nama kata tongek scam how try kat kum ke jing tho ka siti sakibru ke baong kum ne man uling do niam ude balong na ka bakhuat nama ulong sakri bakhuat tam jong blai Hebrew nyau apun riu ulang bakhuat ko uling do balapen kentang nak benta ka kam kuat kam kentang balapen kerpan da ka balang kitab Deuteronomy chipau pram khandai ul blai da ne hiula chiet kerpang ikiling do niam bat ulapen kuat pen suba yaki na peneng ki pai ba bobon nak benta ka kam kentang kap jingkeng pram riu uling do niam ulong bakhuat nak benta utrai bu blai to long berbor ki bakhuat bat ki basyanya ha oblei ublei la khot ya kilang do niam ulong bakhuat tam Stephen Kong jok Petrus iwei khaksan batum tau khumi lenti ka jing khuat na ki shakri ki bau la je dei ka jing khuat ki bau leng do niam wai subha ya ki pa chu ublei bat ka dei ka jing ai ka babatam am dan ka jing ai klam ka jing khuat Petrus khot loong ka nuksa bayai petkan mau ki pai ba baro kan long ka nuksa jo kan chim khot ha ki briu baro Pachikiban kong Petrus akhada baro Paulus kan tujur ki pai ba ban bot ya kan nuksa jo uhi ka ba POE yos ngau ba PO ji kai lengba ka ji kai jong pi jong ki Philippines South Kandai ki kam ke kren kham jam ban ka tien to yai long kan sa yakiwe ngapai shakin lim do be chungi baro ko lim do be pidai ban nia ban ye ya ka Eucharis bakhuat kadai ka lat ban wan ra ya ka jing ye yo play bat ka jing yai ma yakiwe ko lim do be pidai ban don ka man sim ban yai ne ha ka jing wai kram sange ka lat klanti ban sno ho play Calling dobi ye, pide ban ye ya kakten chong play, kalong ka badon portam, legba kakten chong play. Calling dobi ye, pide ban long ki basbun masem ya baro, ban samlam ya kakten ka chong play, ka jing kai ka wei, ka jing trang ya ka jing bha barbor. Calling dobi ye, pide ban long ki bakaloi, ban shashkod ya ka ban don kam ya pi. Calling dobi ye, pide ban long ki baya trailang, bat ki pai ba. Hakijaka baro calling job ye pide ban yai buram ye ki wei ban pidan kam ye ki sap ki pon ban ai lem ha ki wei calling job ye pide ban kloi ban sakri ki wei kom ki por ba ki ayom calling job ye pide barbor ban penslur ban aji kermen kershan mensim ye ki pat ba di prabenget baro calling job ye pide ban traika kom katim hagadaisis hagabalan ngapai shapi ki pai ba baro dot wai kiling do jampi e kiling do jampi ye trailang ba kiling do jampi bakabalan kan kiu shapran bakabalan kan kiu habaro kilian amat katang i dua ka ni kasi kan jok ni ka mas ka khum priam bat ni dua ni ka mata kiling do ba kilong baro ki ba kot ba khia ki ba kemen ba ki basrop to blai un ka khu ka da ye kiling do chong yi ba ro
En yaro yau Jesu Christ. Junamlah junam. Amen. Ya kan ibu puan, jembeng layo, jeng seneng, jeng krau, nolong dok sat, bedon buram jungi, kubala seneng dek krau ini kileng dok, ipi para bangai baro, manditrai rengka bet kileng dok. Tiha kan ibu puan mengi kileng dok, ngin ben temai, ya kisah pulang, ni kular kesini pen kentang lo, dok sok belai yangi. Tipi para bangai tuduai nak benta jungi kileng dok. Bau belai unang berkru kedok susu yang ibaro. Bokun bayi jonga. Ha kini kasih kan mau ya kajing pen kamti uji sukres ya kajing long long do jumu haki apostol banhangi baro. Hato pilong ki balak loy ban pen tamai ya kajing kular bau nong sarai jompi. Rengkat bagi para benget ki badon nang hang ni ya kajing kular ba pilai klei hang kasih bakentang leng do ya pi Oi ngakloi. hato pi kloi banyas no teli telan ban Jesu balong kumau dak ba IT ya nadi ban pethamai ya kani kajing IT balate sedok baki kam bakentang ba pila priang smobha da kajing ye kabanela Yau Chris na du kasi balapan kentang lengga so play ya pi bacara ya kabalan jongu Oi ngakloi. hado pi kloi banyai ne kumunong sam ya kajimaya u play rengkat bat kajing kenya kayu Chris makhuat bani ki wei pat kajing le niam jo kabalan ban long ru ki ba minot ban hikai ban percubut yau Chris subadai unong syarai bakri du klem kajing krau mentoi ka klem ka jing kwan mentoi shimet rei nakabanta ka jing panim ya ki mensim Oi ngakloi. ka jubab jong pi kan ngopor kolong ko try to snap ya ka jing dwai jongi Try to snap ikajingwai jungi. ko khon kristan pe ye ko pi ki khon kristan pe ye chunga ko pa chung play to dwai nakabanta ki ling do jong pi to try te alo jongki ye ga jinga e babun serta bakin yai ne kum ki menteri ukres balong ring do rang ba kana makin yalam ya pi shau Jesu balong ka tolong John ka jing panim Try to snap ikajingwai jungi. to dwai ku khon ke stan ba ye jonga ko pa chung play nakabanta jongaru unong sharai jongpi bagan la ban pendap hok ya ka kamram apostol balapen kamti hanga kum syakri baret jungu ban long ka pedeng jongpi usaki bayem bat bacanai bapong ka dur kres bade uleng do uno aklang bra ukandra bab syakri ya baro Try to snap ikajingwai jungi. kotra Jesu be tukar ku ki pa rungai baro jong diocese jongi boralai tli ki diocese kilong kimi kilong pa ki kon samna bat baro ki parabange jong kini ki light li ki diocese tung net why how try Try to snap ikajingwai jungi. to try un weekend dong ya pi haga jing ye jungu unyalam yang ibaro ki ling do ki pa chung play sha ka jing em bom jukot Amen.
Cimet baci Amen. Sin Lord Jesus Christus try. Ngirami ko palatin ayo bukaway. Ngilogu kau Christ. Lebat ternyata kucing tentu. Manon kau baba. She met but she met sin. Jesus Christus try. Ngirami ko palatin ayo bukaway. Sabay ngilong Christ. Takkan magdada gating syaitan. Bandon kaway malam. She met but she met sin. Jesus Christus try. Irahami ko palatin ayo bukaway. Tuyan wai ko para bengeng bara. Ba kacing kenya cungi kane kasni kalong penyanghun. Hakmat ublei pa badon bor bara. Tuhan yang curiga di congki na kanta siro puron kerten cukup kasing toy ni berkelang ukur cemu baro kawai. Go blei try kendra. Ai bakabon juga ni kacing kenya. Kabangi terwahami. Kan wen no ekipop kisang cungi bara. Bakat penroy hangi kacing ai bakacing penim bakacing matamai. Dau kres utrai cungi. Amin. Utrai undan rengkahat bapi. Rengkat bapiru. Tuh kentiu yalaki donun. Iketiu yaki syabutrai. Donin yai mu ya utrai kenrat ubleh jongi. Kasyong habat gadei. Da shisha kalong basyang hok pat kabadei. Kadei ti jongi bagajing penim yamngi. Haman la kapot bagajaka. Banai mu yami. Ko kenrat ko pa bakut. Ko blei badan bot bat bom cukut. Lembau try jongi o Jesu Christ. Naman maulong uleng do basisya bat bom cukut. Malabu ay kacing kinya kabane junam. Ban balong ubalang kong. Ban terwai lade kumucing kinya bapanim. Udah hukum yang ngiru banyai terwa. Ya kani kacing kinya ban kan mahau yau. Da kababam ya kado cemu. Ya kabalaknya na kabenta cungi. Ulapen klan yangi. Bat ya kabadi ya kasnam cemu. Ya kabalapen pelai na kabenta cungi. Bansai ko yangi. Bat kumtar kat baki angel baki angel. Ki kats em baki hima. Bat bero ki paj berlen baki bod ke beneng. Inwai ke tiwai ro jome. Bat ke krem sange ni penbena. Da kabangi yai wai. Bakut utrai, bakut uplei kipai. Nikmat perteki daham, dan kaburom jomi. Turwai uplei dosana, keborban kaburom. Turwai uplei dosana, dosana tinom. You tabawan haka kerten you try. Lingmat perteki daham dakaburom jomi. Turwayu pleyo sana kaborban kaburom. Turwayu pleyo sana sana jinom.
da shisha me long ba khot ku trai ba ka dei hok ba baro ki ba me la thao kin ya ro ya mi nem ba la ba khot chung mi u trai chung yu Jesus Christ da ka bob da ka chi tre lam chung mun siem ba khot me ai ching em me pen khot pen kan tang ye ki ba ro ba bem ju sange ban lum holiday yau pai khnang ba du ba mi shinu ba sep ka sngi an duk terwa ka nya ka kriam ka ba khot sha ka kerteng jong mi namar kata putra ni kerpat ret ya mi badau ju men sim men sumpa ban pen khot yakini ki jing ai chungi ki bangi wan ra baduk perkentang yaki bakedup kelalom kamet berkasnam jong trai chungi u Jesus Christ u balau kum yangi bat pen menta yakini ki jing maya namar u hiya kami hakabau lai tino ya u ulashim ya ku pada gabai mu ya mi ulat wai kerku ulat tia ulai la kisendran uon doshim batobam nakani pi baro namar kani kalom kamet chunga yakaban IT na kabenta chongpi ha kaju garko bandala la ya ba ulat shim ya kuri da gabai mu ulat wai kerku ulai la kisendran uon doshim batoti nakani pi baro namar kani kalong ka kuri joka snam chunga jonga juta batmai bat bom chukot yagaban penmi nakabanta chongpi banakabanta ki bobon yagaban ma ki pok tole kani ban kan mau yanga ka chim maya chon ka chingai kata se bagi bam yune upo bagi tingakani kakuri ni penda ka ching ya chon mi kontrai namar kata kutrai karbangi penmenta ia gajing syashitam bapalayim jong kuon cumi ia gajing subikar badan buram cumu badan gajing kio cumu syapanen badu karbangi kemilenti ia gajing wan biang cumu ni terwasang wahami ia gajing kenya kebakuat bat kabaim ni karpat yami topeng yang kacing terwak kenya jong kabalan jong mi badu kubur yang jing kenya bar kacing nyap cungu melamon ban peniasuk yang i bat mehi tu ai ba bangi kabawan psa dakamet bakas nam jong kuon jong mi bad kabawan pendap daw masih bakut cungu ngin kelalong kawai kamen sem hau kres Tun penjanai ini balong ke jingtruwa bom jukut hame kenang bang nubio ia kenang penting lem ban ki belajit jong me kerpang air engka berkemeriah thai suti bakhoy ke kemi jong blai Joseph bakhoy kurin masati jongka lem ban ki apostol bakhoy bar ki martir bakrau burom rengka berkiru khoy baro hai penishania banyo jirak na gajing sat lem maklem kot jong ki hakmat jong me nge kerpat ko trai to ai bune jing kenya jing pen yasuk jongi on pen roy ke suka sign berge jing pen emme ke perthai baroko wei to sung bhaban pen scam ke jing ai berge jing e ka balang pen grem hang ne hasla perthai rengkat bar shakri jume Francis pa bukho jingi Baru Victor lendo bishop jungi kakan hon ki bishop kilendo baro pai baro ai ba mela pelong jongbe tos ngau bijing duai jongane ga yeng kasam ka ba mela khor bani lum lang khamat jume kok pa beis bun haga jingis nei jume tulum lang halade ki khon jume baro ki bala saprang hasadla ka perthai ya ki men ki para jungi senrang bekin thai ki bala khlat no bari to baro ki bala pun bahai me shwa bekin khlat na gane ga jingim Kemudian ki syaka jing i syaka hima jong ni hang ta ngi kermen pandai
bangin ya lum lang da ka borom jumi da kures utra jumi da ba me thasai ga prathai ha ga prathai ya baro ki jin baha ko hanmen para hagane ko por ulung do sat sakru khu yak phneng jong kinong pang phneng palestina na phneng olip Tiya gani phneng ni pendon kam hawa pensla yang ibapang kibashitom kadai kadak bo blai usam shap da kabai unsim bukhoi hapo kamen sem jungi da kabai kajing isnai ya kajing koi jing khia met bad men sem ko blai ko pa chong paro ka jing pentengen me balam man ba leng bao khon chung mi on pen kot ye ka jing tlot jing swai jong ki nong pan tos ngop isne ye ka jing duai ka ba mi na ka jing nge to pha na peneng ni kar pa ya mi yaw men sim ba khon chung mi unong pentengen halor ka ne ko pnian haba mena subha ban pen mi na ka jing thum balung ban ai jing klan biang ya ki mek chungi to ka jingkat khu chumi kan dan bat bara ki to ki ba pensle da kane kum pnian kin yo ay ka jingkot jingkhia kin er ngiu hakamet ba kamen sim to ai ban wen no ya bara ka jing su ka jing terha bara ki ba ka jing telot ka jing swai bat bara ka jing pan ka jing jia to ai ba kane kum pnian ba khuat chumi putrai kan long ka ba mehi melakar khu naka banta chongi hak kateng utrai chongi u Jesu Christ over im basan shad bat mi junam la junam amen daum lebaru badaum kan long hame play pa banimor ha ka jilo ka wen jong men sim bakun baro ka burong ka jiro junom la junom amen dong ini duai ku pelakan tu dom nom panem chungi barang buat di ka jumblai ninot banon Umajongi wabne kan long kabakut kan kerteng jongmin kan wat kahima jongmin kan long kamon jongmin haga kendel kumahane dohayangi mentang jimbam jongi kahalasih Batomap yang ia kiren kan jongi Kumbagi rungi ma Yaki bales niu yangi Babat yang yangi Syahaka hajik benshoy Henry to pelayangi Naga basih To pelayangi kerpat kutrai Naga jing sniu baro Ha ka jing subun cumi to ha jing suk jing sai ni kisngi cumi Kenang ba ka jing rap ka jing snei cumi Ngin lai berbo na ka bo Bagin yo jena na ka jing jenjar baro Kan bai na akmilanti ka jing kermen bakut Ka jing wan pat unong panem cumi O Jesu Christ Namar kajomelon kahimang Kajome kaborbat kaburong Jirom la jirom Potrai Jesu Christ Meblong ki apostol jumi Kajing sung ai happy Kajing sung jungang ai happy Wat bay ki pop jungi Henry kajing e jong kapalan jumi Baga jing subun jumi Tuai kanyang kajing suk Yekani ka way kakum kamon jumi Mamebe basin siya junom la junom Amen Kajing sutra
trai kan dan berboreng kat berpi. Rengkat berpiru. To ni truai kada kajing suk iway pan. Hakmi ukron nam berat jong blay. Hakmi makin no ya ki pop jong ka pertei. Sup mengi berat ki manawala kon. Sikan jik hawai jong kon nam berat. Kibamla ben pedang yo Jesu hakadur jong ka komenian bakoi in shim na kasla ka balai bukra ka komenian men sim
nagakon nanti beneng keslang balai pupra. Ko Jesu junga ngangit midon puli agasan mengutam keduan ngi emin lor ye maloro bagat frang memenuan ako kemesim junga namar mantap ni ngamla panpriang yami agasan menguoi tuan ako kedonut junga agakilong mesim ngapiam yami anak kedonut Bahagia penyesal yang terjadi Wasya mengangkat syulami Tungin yadwai Ko blay badon bortam ngi semu bamelap sayangi lengba kane kasakamen bakuat kabalon kamet kasna magorotam jongmi a bengin la barbot banne kamon bakuat jongmi dakabo jogani ka yukares bakuat ipane kane lengba ukres utrai jongi Amen. Hari ini kepor lung dosat unkerku saya peniang kinong persyang kabalashim na peniang olip tiya kani peniang ipendon kam hag pensle ya kinong persyang haswa bikin yo ya kabaptisma kajing pensle dagani peniang kapen i ya kabor pengkia jong kris kabahir lor ban yo baptisma bat pan pengkoi yaki Ko play kabor berkajia da jung pa jung me pala bu aka pniang kabam me la thao ya ka dak jong ka jing klan dos ngobha ban ker khu ya kane ko pniang ba ikinong persyang baro kibaon sapen slek taka tu ai ya ka jing slor ba ka jing klan Kena bakin yo ayah kajing start bat ka bor blay. Bakin kam snotu ya ka gospel jong Chris jong mi. Bakin pendep ya ka deity jong kajing im Kristan da kajing Sherhem. Bat kum ki bala penlong ki konting babit dor. Kin kemen habaon katama yaki bakin im hakabalang jong mi. Dau Chris utrai jongi. Amen. Mentapat ulang dosat unpen kentang ya peniang krisma keblashim na peniang olip kebla klelang bat kejing ubi ya gane peniang di pendon kam ha kapor baptisma ha kapor jing pen skem ha kejing pen kentang lengdo so blai bat kejing pen kentang bishop Hadin ke baptisma ki beriu ki kelalong ki khon jong ublai ki kelalong ki sim ki lengdo bat ki prophet kumta lapen slai ki dakane peniang iubi kabala pen slai tang ye ki sim ki lengdo bat ki prophet kumta ki tu belayo baptisma ki long ki ba iubi bat kin yai long shirta ki dakhot jong kamet jong Chris ubalong usim ulengdo bat u prophet Ko para banget ye tungina duai u play u pa badon bor bera bon kar khu pen kentang ye kane ko umpliang khana ba ki to ki ban sapan sle ye ka met choki kin yo ye ka jing sle ru ha ka donot Bakin long ki babit dor ban yo ay ka jing su spa at jong blay Ko blay me bla ay baro ka jing roy ba ka jing janay men sim
to pediang subha ya kamu kadem ya kabalan ka ai hami da ka jing kemen nang ba ka sur jongi dei ma me ken yu basdan bala kum ya ka khendel ban pen mi ye ki ding ki ba sei ki so ba ha peneng jongki lami ki ding olep ba ai ka ne ka on peniang habang ipendon kam ban pen kre ya ka ne ka krisma da si shau debet da ka men siem ya tu lupa ba te ka ba i lupa ya ke sakamen jo ka jia e jomi ulaker khu ulaken tu on sle ya ki ya khamat joki da ko pniam barabala pensitom ya ki pop ki sang jo ka perthei da ka jing sle kaparo kalapen bena ya ka jing sok kelawan pian sya ka perthei lembau tenat ding onep belapen pau rupa ya ka ba men saai ha ki ben reu ya kani ka ban pura ha ka ba biang lemba ki dak isin ki bapa ha ba andala sai khot da ki baptisma ya baro ki pop ki balane ka jing pensle da kani ko pniang ka pen kemen ba ka pen shai ya ka dur khamat jongi nang ta melai ko kum how Moses ushakri cho meru ba ya waran upara chu ubalasum shwa da ka ba on pen kentang lingdo da ka ba pen sle da ka ne ko pniang la pen don buram shishu ya ka ne ko pniang habau kon cho me Jesus Christ utrai chungi udawa ba on pen baptisi hakawa Jordan da Yohanes bandanta mehi anda melapa na peneng yang mesti bakut hakado to paro melapen bena da ka basaki jong ka sur ka bobot ka ba men sko bhae yau phon ba barwei chumi ba melapen ishai ba melam mencur ban pensle kum pnyang jingkemen yau uban yakipara jongu kumba udabet ulapen bena haka jinyo i jongu kumunong itu lupa kerpat pada baro man kedar keti halo kenisnya namar ketangi kerpat dit yami kutrai ba keni kumpnyang kaba melatau men sungu ba ban pen kuat yaka nika jingker ku kerja chong mi ba ban pen rung ya kebo chong men sia ba kuat haka da ka jing trei lem jong ka bo jong kris jong mi uba na ha kerteng ba kuat jong ka krisma ka yo ya kerteng jong ka bat daka melapen sle e kiling do ya gisiem ki no ya tulupa ba ki martir jong mi to pen scam ya ka krisma ka ba malatau ban kan long ka sakamen jong ka jing penim ba ka jing im ba janai naga benta ki to ki ban pen thamai lengba ka baptisma to ai ba andala pen kentang da kani ka jing pen sne ba ka bala pen du no ya ka jing tlot jo ka jing khanin kong ken kala long ka temple jong ka buram jong mi ba kin sing ubi da ka jing ka bakut to ai ka kum ka ne ka sakramen ka ba labu kin yo ek dan juga jinglong siem jinglong lingdo ba jinglong no ya turupa ba on penlong on pen pong yaki da ka jain khor jon ka jing bom yap chu tu ai da ki to ki ban sakhat mai da ka ba do men siem ba khot kani kan kalalong ka krisma jon ka jing penem ba ka penlong yaki kinong yo benta ha ka jing em bom chukot bat hak borom beneng da ukres utrai jungi Amen. shwa bat kerku kerdo sachi sing ai ka chi kublai kasi borom ya kiling do be jungi baro ling do be to long berbo ki bayai next camp ban shakri yo blai ko para banget baro ai kublai pi baro to nan long ke maklan ka chi men sem hakwa makan ni ka tayo bukut bakin long ki bayai ni bat petamai ka jingai kristan ka jingai play ka jingai ka balan jingai ka yiga sem
jing ye yela ka jong ka jing em to play kut khu ka do ya pi ai khu play red card bani ka ni ka saskom balawan mentang ka step hang ni ban ring ye ka ni ka yao play Ba chim vai rêu phèn rêu phèn Gembala dalam pablikong sementara rokok sunam la sunam amen. Kadunod kutam Yesus Tuhan ini Pemariah penara Krista Tuhan kita sungi Hakakatan Pak Guru Muslim Ikut amen. Menyerah ya Yesus Kristus Sunam la sunam amen. Ni ai ke jing blai kerpang bat ke jing e na bunta bishop e jing bishop Victor Lindo wat hakum kini ngapor handai da robor blai ke jing khu jong blai mang phi we menging lai open simenta ya kani ke jing nyam ke belong kerpang ada data khamtam ha kani ke tayo bakot ke jing ku blai kerpang ro na bunta for the payo setup ibla dan nang lami bat kiling do baro ha yen bishop jong Juwai Diocese bat kerpang ipi iwei kiling do ki bayak pet bai simenta limba ka channel jingi ya kani jing nyam bat ipi ki pat ngai baro dei sibon ya jing den ningkat jong ki berbol bangi banang yai ne bangi ha kani ka tayo bakhon kenapa punya ban simenta ya jing nyam baro bang in sampteng pat ni yang Archbishop Shlong bat nang yai ne ban shong hak ying ki sem pi yai beteng ban ko ngo ya jing tha jong sarkar nan ta ka jing ba jong ajung pi nginang ai dwairu berbor wa kini ke iki baro kin light no kloi bat dwairu na punta perthai baro ko be kble shibun insai kulub ya